Kasamla mare bapau nam kejala kasamla dakahi kendat kala pendap haka kerdan beningkong na pedengki kentai haka World Championship araja Open Rio Ladakh Trial to Heaven shispa kilometer kabalong haladak kani gade gejing Yakob kaba eb ha kabala penlong haki kerdan jingjengai lai pusan kilometer bat shispa kilometer kejing Yakob kaba shispa kilometer jang kadakahi kapenlong ru yakinong yashim benta ban mat igejing tenju kibajur andala poi ki benta bakham kenjang ha ka jingdrang ka bajan 10,000 meter nadu ka bastang hadu ka bakun kinong ishim benta ki hab ban poi kham kloi omduna ya ka shita yo ban pin ya dei ya lade bat ka jinglong jingman jang ka saudong saukun jang ka maryang ha ka te ka than shuwa bakin jam shakhmat ha ka ne ka jing yako da ka ne ka jing job ka da ka hi ka layo pedang ya ka kusnam pisa ka ba $100 la ne komba 10,000 riuspa sau kusan tingka ha ka pisa India dakani ka jing job kalayo ka jingero no menteri rangba ka jenla Meghalaya ukan ra sangma ubala ai khuble halor kani ka jing job ha ki rensan social media ka jing khuble ka bakraw ya ka dakahi kandat ka bala pendap ha ka kerdan baningkong ha ka World Championship shispa kilometer Ladakh Trial to Heaven araja Open Rio ha ka liang jong ki kenthai ka dakahi ka de ka nong yele kai marathon ka bala tibet bha bat ha kini kisnam kala kiyo shaki kerdan ki bashalor bat kala job ha ki babon ki jing yakom ngasmo kemen ban kersha ne ka jing ya lenti jongka ikit bokit ruang ya ka ban beteng ya ka jing job la tho ukan ran ha ka joko por na ka liang ka Meghalaya police kala ai ka jingero ya ka ni ka samla ka badai na ka te ka tanat halor ka jingla jongka ban wanra ya ka buram ka bakraw omtang ya ka tanat henry ya ka jillahi barok ka we Hello. All good?